Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kubli fi baro kan sebai pi shiki Khubor kimat. Nikon syam ya pasha shiki Khubor nakalen ki benta jong ke Jylla. Karya Samthia Sports and Cultural Club haka live poetry kulalan kod arja punriu. Kalapen hap perdano ya ka jingrakhi ya ka jingdam nyopusan snem. Nani ka platinum jubilee da ka jingrakhi ka ba ipu ipi. Haka digasngi uba adulbot nongrum ubala long kumukong san ula pelait pat ba ya ka souvenir but odru ya uke jubilee. Udoloi ka ilaka stapator uba daman laksyang. Ulaong ba ka ilaka kampat a ya kenu objection certificate syaka National Buildings Construction Corporation Limited. Namar ba kadang persyang bandan ka jing tu bat kinongrep kiba syakta na ka jingkir sainar hakhapun. Da ka jingkerku ublay kabalang Catholic mi mentedu kabahap hapok ka jingkmi jong ka Cathedral Parish juwai ha ka life waiterik ukalalan kod arja punriu. Kelasaki ya ka jingpen smai bakhadu lani ka final profession ye ki langut ki reunion sister ki badai na ka jinga selok Congregation of Jesus balajutip kum ki Loreto sisters. Kasor karpedeng kalamang bisa Laispa at puprak lor tingka ya ka Jylla Meghalaya na ka bentau snem 8,000 riu arja punyo. Ya ka ni ka mang tingka lawandra da ka menteri katnat platingka jong ka sorkar pedeng hakas ngi ublay ka Nirmala Sitharaman. Ka Umpling Sports Club ha ka live poetry kulalan kod arja punriu kala penhap perda ya ka jingrakhi ya ka jingdap sanpo snem jong ka ni ka club da ka bapelong ya ki jingpen bernia ba per. Usembut mencerang ba ke Jylla ba Preston Densong ulalong kumukongsan hagani kesngi rengkat ke jingsa Kylleng menteri ke sorka Jylla uba welat miki Jylla ubalalong kum usembut kongsan. UMLA ke penthor umkra konstituensi uba Alexander Elheng kinongelam jangka Umpling Sports Club bat kiwe ki bala syak khot singobha. Kinongelam jangka Shnong Hingaria East Giant Hills District haka live hotri kulalan kod arja punriu. Kilapan jingpen syai haloka jingpen kinria ya ka sub center balamang manshna nadu ka samoy jong usnem 8,000 arpulai 8,000 apusap hendri tat hadu menta nakaliang ka office district medical and health officer kam shimpat da pentrei ru wat hadien baka shnong kala ai singob hai ya ka jaka manshna ya ka sub center. Kipulit kasada police station haka artrik Rymphang aza punriu kilakhat hajari arngot kinongelam jonga Federation of Khasi Jaintian Garo people kata yo president jonga Nomasong Circle uba Simon Mirthong but yo assistant organizing secretary Kamalai Circle uba Gary Nelson thank you halo ka jingkeno bakilak takti yo uwe uno hikai bar Jylla uba hikai ha time coaching center kabadan halai mukra Shillong. Ka Kimusnyang Sports Club kalalong ka kunhun ban yora ya ka ladu ha ka 17th kyang nang ba Memorial Trophy Super Division Football Tournament balapenya da ka West Janta District Sports Association hadien bakalalap pelim ya ka lat thalabo Sports Club da saugol la argol lingba ka jinga shoot tie breaker ha ka jinga kun final ka balalong hamadan kyang nang ba Stadium Juwai ha ka live poetry kulalang kod arja punri. Mentapatnya pashi Khubor Kylleng ki benta jong keri. Ka BJP haka skin kong kalaya dating ya ka mang tingka jong ka sorkar pedeng na ka benta usnem 8,000 riu aza punyo. Da ka ba penremjur ya u president ka Congress Malika Arjun Kharge haka jingkan tho jong u ya ka jingbu thong jong ka sorkar ban kintiu ya ka kamai ka kaji. Haba kan tho halor ka mang tingka jong ka sorkar pedeng na ka benta usnem 8,000 riu aza punyo. Uno aktien jong ka Janata Dal U Rajiv Ranjan Prasad uloong bakadei ka bangtingka kabayat bet berkejing temu jong menteri rang ba aduk keri Narendra Modi kalong man penurlong ya ka Viksit Bharat House Nem 8,000 sapunyo. UR Ashoka bolong nongelam ka liang persya ha ka yingdor ba jong ka Karnataka ha ka singinengkong ulapin pa baka mangtingka jong ka sorkar pedeng na ka bentau snem 8,000 riu aza punyo. Kalakan tiu ban pentelun syakman ya ki jingtai bat ya ki jingya nanti jong ke Bengaluru bat haga jok por ula kentan ya ki jingkeno jong ke liang persya baka than semngi jong ke Jylla kala sya pendu ya ka bha haga jingpelut bat ki project. Menteri ke sorkar pedeng ubakmi ya ketenat Parliamentary Affairs Kiran Rijiju uloong ba menteri rang ba du jong keri Narendra Modi unsa ya ka jubab halo ka jingakran ya ka motion of thanks syaka president
haka South Tarik Rymphang arza punrio. UMP Kaseng Congress Gurjit Singh Auja haka singin kong ula kentho ya kamang tingka jong ka sarkar pedeng. Dakaba keno ba ka sarkar kala wadra ya ki data tang na ka benta ka jingpen benapat ba hakila Pyrthei Khubor. But kamshim lala ban weng ya ki mat ki bakongsan ki bakta ya kari. Ka ying darbar thau a jong ka Kerala kala sakhi ya ka drama ka bajur bha haka singin kong. Hadian ba ulampang ka ying darbar UAN Shamsir ula kentan ban a jingbit na ka benta ban wanra ya ka jingpen sange ban pan ya ka jinga kren halo ka jingkeno ba la pelat shipor ya ki nongle kam sniu ki bala sha rai penrem but don jinga day but ka CPIM ka National Investigation Agency ka skin kong kala pelong ya ka jingkhenra ki chaka ba Pyrthei Kylleng benta jong ka Kashmir kum shi benta jong ka jing token kabarangya shakman halor ki kam ki bayade bat ki kam le no bat ki lat ben poi pisatu ka Shiv Sena udhav bala Sahib Thakre haksinin kong kala ong ba ka Sunitra Pawar ka bala bam smai kum ka sembut mitrang ba jong ka Maharashtra kala Shim Pateng ka jaka bathili jong Ajit Pawar uba pau bha na ka benta ka jing tibet jong u haka sinshar khadar bat halor ka tanan platingka but haka planning. Kapateng sanhima sima jong u Yashwantrao Chawan. Balakla no, kalalong ka bakong san haka jing im jong u simbun mentri rangba berim u Ajit Pawar, mentala penek pensa yaka dakalok jong u ka Sunitra Pawar. Kabadai ka simbun mentri rangba badang shu thong thama jong ka sarkar Maharashtra. Kini bakilong ki Khubor na Kylleng kiri ka Pyrthei. Menteri ka sarkar pedeng bakmi yakatanan external affairs u SJ Shankar. Unsale jengo yak United States na ka benta laisngi bane shim benta haka critical minerals ministerial bala pelong da secretary of state ka United States u Marco Rubio la pentip ka Ministry of External Affairs. U President Donald Trump ula kam ba ula ban penben ya ka jing kedua pisa da ka basuk jong ka United States da ka bakular ban pelan ya ka pisa ka bakot $100 billion. Keyboard pahara jong kari Pakistan kila penyap kumba shispa sa sangut kibriu haka jingkhanra jong ki shipai ka bane hadu saw phokenta kum ka jubab ya ka jing sha thambor ki shipai Kylleng ka Balochistan lai thu kila Pyrthei Khubor jong ka than da ka basat ya ka jingkren jong mitrang ba ka Jylla u sarfaraz bukti ka kunhun le no Baloch balatip kum ka Balochistan Liberation Army kala kam ba ka jingher thma ka barang ya shakhaman kabala akarteng kum ka Operation Hero Phase 2 kala kenjo mentala palat saw phokenta Kylleng ki district jong ka Balochistan da ka bakno ba ka don ka jing mensaw ka bajur hapdeng ki bor pahara jong ka Pakistan hagi jaka sir pat hagi jaka nong kendong Melania ka diga film ka bayade ba ka first lady jong ka United States ka Melania Trump kabala yo ya ka jingrshan ka ba klan bha kala yo rong haka kerdan ka balai haka sngi ko tayo haka North America Henry kini ka documentary kala yo pad iki jingen tho ki basniu na ki critic jong ki films. U menteri katnan yadari jong ke Israel u Israel cuts ula pelong ya ka jingalang baru he shipai u Eyal Zamir ban Bishar ya ka jingpen kre trikam jong ki shipai hadin jinga kran kerki jong Zamir ha Washington. Ka office jong president ka Iran u Masoud Pezeshkian klapen mi ya ka thup kerteng jong ki 8000 ka taispa prapun riumut ki brio ki balayap ha jingkul mar badangshen ha ka nikari ka North Korea klapli ya ka jaka thongjing thum ka bahe ha sinuju ka nongba ka badan shaphang shatei la mi ngi ka bala shakta bha ha ka jingshlei hausnam arza apsa ha ka ba unong mi khmat Kim Jong Un ulo ong ba ka ni ka dei ka jingjob ka ba phla hashwa ka jingalang ba jong ka seng ka bansalong ha ka nikari Unoy alam niam ubala paunam bha ka Pyrthei udalai lama ubala kenjo menta hakerta ka bakhandai posnem ulayo ya ka kusnam Grammy ka beningkong na ka benta ka best audiobook narration but storytelling recording. Tikitu gilong ki Khubor hakimat mat mentasin. Kublai.